Parti hi ni dega parti ke betre no ni dega team bet te kembang VPP idon kini ki election meeting ke jongi ki bun keleng sodong te ngi like try nak parti hi ba kembang labu i be inde ban lech tu cha ka meeting sete thai jante hills te nak kaliang ke jongi pada kidon ki MLA kidon ki nong kit kam juga state executive committee juga parti kita kini don kati ba Ardent ngi ong filek istu ka bai dei bat meeting ong ka parti ka mo ong ka parti ka ba kwa ban le man ba ik ki ba mai ban te im kwa ba ni ka ban file nomination hi kumba ka election commission of India ru ka don ki kandon te ngi kum ka parti ni kwa ban board i ki kandon te bat ni kerbat ni ba bon pun soto ikani nomor bangim ko pan long parti ko mang ong parti ke jong pat ba bangi pat ngilong ke jing penthut ke jing deko hakale kawan jong kum ki ba ki don subon ki ba lek pang le beshutom nang ta pada ki ba lek siki jing lek jong ki ko ke ki bing la i lo ba ki snam ki ba lek no ke ka bla ja bun ki ba ki man sim ki ba corridor ki ot ki yakini ki jing ki port ko file nomination once board like one scrutinize kan o kala long ka ting penthut phi pa te adangi ki ba mi na ka bung tau pa ba hi long mangi ki mo jun thut te kam long ke ki ba dei ke te na ka tau ki kerpat pa ba bakin pedang ya ke jing penjat le ni ke jing ya parti e ba ha ka nyu tarik pat ngin pelong karali kataru umdei sisulo sipo apo smith e ba kerban scam pat ba ha tu kinyo ban pau sisai kata ka jing ba ka jing trang ka jongki ban semrani ke nom file nomination ka le ka scrutiny ya ha tu si pada where you pat ba bakinyo wan ban don kan